Hynrei nga sngewsih namar balei ngi ïohi mynta ka jylla jong ngi katne ka jingjynjar ba ngi shem ki issue bakhuid bakhuid. Hynrei u National President jong ka NPP u dang bun kam ban leit shna party sha Arunachal Pradesh. Pyrkhat 1000 sien. Wat pyrkhat lyngkot jingmut. Pyrkhat 1000 sien. Nang rai ka jingrai Summer of 69 shatai. Katne ma ngi jylla ngi ïa jynjar. Hynrei ki dang don ïa ka por ki leit ïa shad ïa tem shatai. Sngewsih ba kat u Chief Minister jong ngi mut ngi dang mo ngi ïa ïohi ïa ki, mo ngi ïohi ïa ki YouTube, ïa ki ba la long viral ki video ki social media ba ki ïa bun kam ban leit seng ïa ka party. Kata la long kaei kaei kaba pynsngewsih ïa nga kum uwei u nongmihkhmat ba dang samla ha kane ka jylla jong ngi. Phi bun sien shuwa ban kren to da pyrkhat. Dei ban pyrkhat 100 sien. Khnang ba kan ym kyrtoh sha lade. Kata te ki la pynïaid na ka liang jong ka NPP, hynrei long nga tharai hooid, nga lah ban ong noh ba ngi la thmu ban rung sha ka NPP hi na ka liang jong ngi. Ka dei.